Kinong Elam ke Petroleum Dealer Association of Meghalaya hapo ke jelam jong ba kini di kriem kom presiden kilami syakmat man pensai pai ba halo ke jingkeno ba kidon ki petrol pom hapo ke jela ki ba khleh lang bat ko ha ke petrol bat diesel habai kran bat kilar patai ku bor ba kini di ulai thu ba hau brai rampang mentaus nem ke sarkar India leng ba ke Ministry of Petroleum kalawan ra ka ethanol bat kani ka ethanol kan pendunai ke jingpin mitram jong ki kali hau benai Februari mentaus nem ka sarkar India lengba ka Ministry of Petroleum kala introduce ya ka way ka substance ka bagi khot ka ethanol ka kini ka ethanol kani ka ethanol ka de ka balashna na ki jinthum kum na upai na riu hadam na ki jintang jong ki dinthum ki bla ferment kum ferment ni ka kya da ka ba adi ki yeast but ki way ki ingredients but ki penmi ya kani ka ethanols Kini ki ethanols kadika chemical compound ki khodiga ka organic chemical compound ka bolong colorless ka bom don rong ka ba madding flammables but hakani ki ethanol yakani ki ethanol ki jukhle ru ha ka ba ki pedon kam bansna ya ka kya ti hau banai ba a mentaus nem ka sarkar India kala introduce 4% ka ethanol ha ka petrol Di lada ka way ka oil tanker ka kit khat 1000 liter ka petrol kamut kumbah khat 4 liter ka day ka ethanol but kani ka ethanol 0.5% naka ka day ka kani ka ethanol ka observe moisture temperang ki kamut ka tan ya ka naka haw naka air ti hakani ka ethanol ka don 5.5% ka ti lada ka kali ka ba ka petrol pump ka ba kit Sipo kali haka sipnai kan long la kumno riu liter ka kan don ha kata ka tanki jong ka petrol pom hapo ka underground tank ka bangi khot ka bangi store ka storage tank ka bangi khot untuk kan don riu liter ka manu benai kini ka kanang kio but kani ki ethanol haba ka absorb ya ka moisture kamut ka tani ka makahi ka khleh lang bat ka don ha kani ki ethanol Kila don ki jing tha anak kalian jong ka Ministry of Petroleum sepangki kali bagi kali jong ki tangki jong ki dei belong ki bukhut kim dei ban lara khandet ka ka don mix bat ka ne ka petrol ka bala khleh ethanol kamut ka ka nang bon ha ka tu ka tang tikini ki berkhot ki ba ka sarkar India ka introduce ka bana kalian jong ni nilai persya ka tu ka por national wide nilai persya ka India bro ka way ki dealers association nilai persya sepang ka ne ka jing introduce ka ethanol Tenrai nama kani kadai ke bah pertai berok kawai kalau pendon kam kum sekiri ki balak kam kiu kum ka Amerika, Germany, England, France, but kiwi ru ki pendon kam ya kani ki ethanol. Sekiri ki balak kam kiu le hadu 4% ru ki pendon kam. But kadon ka jungong ba na ka 10% ki la ban pen kiu seka kapsan persen dan ni seka 4% kani ethanol. Ka kata hadu kata. Te ka ai ke jung mentoi ka bayo na kani ki ethanol. Balai ka sarkar ka pendon kam ya kani. Kani ki ethanol ka baning kong ek jumuntoi ka longba ka pendunai ka tdem na ka daw jong ka pollution na ka tdem kali ko mo fi kali menta ki ayat ki barat stage 6 BS6 ni khot ha ka ba ka tdem kala duna ki kali diesel ki pedon kambat ka urea kenang ba ka tu kali ka numi tdem syu te menta ki pedon kam ya kani ethanol namar ba kani tolong smokeless kata ka baning kong berkabar ka dor jengka ka syong dor tang komba riu pusan tengka siliter kan bakador juga umpiang kedai kendai pusan tengkah siliter. Di kamut kejengpe kedai laipo tengkah. Ke laipo tengkah nak siliter ke company ke yonon. Lada kawai ke petrol pom ke dia silat liter sibnai. Kamut laipo lah. Di kat ni teli ki petrol pom hari India kamut deki krur ke surga ke yonon nang ni. Kata kedai kebaa. Buat kebalai. Nama yakini lah sena nak jintung. Kamut ipi kamut pai. Riu hadem nak jentang jong jintung. Kanang penseluruh susu ikinong rap bakin rap kambon ke production jom ki kan kambon ke sarkar ne ki oil company ki thiet ikini ki jingthong te kamut ki increase ke production ki reus pa kinong rap kata ka de advantage hari ka disadvantage pat kalong ba kani ki ethanol ke bala khleh lang bat petrol namar ka don lada ka underground tank ka don lada ka tanki jong ka kali ka don khleh lang bat kani petrol kanang bon ka bat kini ki mi ki problem ki bon Kejela jungi pi kedai kejela ke bah jurslap adu kata-kata.
kini ki underground tang ki bodon hapok khendo ki bla ne ki snam don ki ba snam don ki ba khatsan snam don ki ba arpos snam ta ta na kapor sa kapor ngiju pen khoi ba na kapor sa kapor ngiju fit thmai ya kata ka manhole ka bangi khot kani ke manhole kani ke thliu ko ba he ba ha ka ba ki don ka suction pom ban tan ko phniang ban lek shaki machine ban the phniang te ka tu ka manhole ka don hang tu ka gasket te kani gasket namar ka ka jri da slam ka shriek ban nang turo kala ban dren ko khendat support tangki dan ta ka tangki kala ban don bar ka petrol ka dei ka substance ka chemical ka balong de tha ba kari ju ka sajala ju ni khamtam polur ka dei ka basit te ka janhau ka don ha ki tangki ba kani ka janhau ka drip bat ka rung support tank ta ka ka bangi na ki dealers chong ki petrol pump ngile ka long bangi tan ya ka ta ko na ka por sa ka por ban penting na ba ka underground tang jungi ka khoi te handai la ka ka petrol ka bala wan rengkat bat ka ethanol ka don kala khleh lang bat ka la phile kat bale ri kan don yang ne yang tai te ka ban kong ka long ba ni ha ban ai ka awareness ya ki consumer bat ki customer ka jungi ba ka petrol menta ba ka sarkar ka pha ka de ka ba khleh ethanol ka ba don bat ka kata ka de ka wei bat a phile haman ka wei pa ka wei ka petrol pump hapo ki machine ki bangi the phniang ka don ka wei ka sticker ka ba tho 10% ethanol blended kamot ba ka petrol ka bala khleh lang bat 4% ka ethanol ki kata ka dei ka ben na kalem jongi ka bangi kwa ban pensha ji pa ba ha ka bidei bat ka ne ki ethanol te kumalai I ha ki ne ki sngi ki don ki petrol pump ki bala shakta kum ka wei ki petrol pump po nong spul ka bala shakta ka jingno ba ki khleh manu ban khleh ya ka petrol lada ka petrol pump ka petrol ka jonga nga khleh ngangan the phniang nang nupa ya ki kali rajong ka jero apolat ko ka wei ka Bharat Petroleum RO ka bala syak no ba khleh ba kini ki jana ka por sa ka por khamtam manta ka polyur ba khamtam da ka jingdon jong ka 4% ka ethanol hapo ka petrol ta nakaliang jungi ki nakaliang jong ka association ni ko on pensai si ki pat ba bagi pat ba ki di melong aware ya kani ba kani kamdei ka bangile mangi kani ka bawan he na company ba ka petrol ka don bat 4% ka ethanol ka ba de ka substance ka ba observe ya ka moisture ya ka